ta kasih Odai hokku kriu jompi Dori sumar kendang Lagu bai charge dong Sumar kendang Lagu bai charge dong Warna iban Pak Tiam saya gini Pak. Ka jingdon jong kinong tem nong pot hagi jaka ya tho shong kurem ha keleng ki jaka jonggari khasi jantia kalong ka jing itanat bat ka jing shong shet bat ka penchong kun kham tam habawan phai na yeng mane ha ka singa tho shong kurem ban ngai man sim shu shu ya kin kinong tem nong pot ka kanhun yong minds association kala khot ya kin kinong tem ki badan se ka thany ri bhoi mingi ban ye sim banta ha ki jing kop ka bal khot tang ye kinhun tem hagi jaka ya tho ka ban long ru kalat bakin ye kendu lang bat ban ye pen iru ya kir kom tem bat ru ha ba ye kendu lang kumne ka penlong ye kini kinhun tem ba pher bakini ai jung mut ha bale tem ha keleng Asga pangan jakuna Jakung iwe ide sapa Mana takia ingat berkatu Sikit kuai galai suaramu ha ka ba khadu da ka jingjit jong kinong bishar ka kanhun tem na ka shnong klo kala rai ka nam ladu nang ta ka kanhun tem na ka shnong nong thamai kerdam ha ka kerdan ka baar bat ka kanhun tem na ka shnong mau bzeng ha ka kerdan ka balai ha ka ni ka singi bla penlong ya ka ni ka jinga kop tem kinong tem ya tho ha bhoi rambong kalong ha po ka jinglam jong samla marshal rumpei bari secretary nang ta ba shalan lapang rengkat de bat ki we ki khot jong ka ni ka kanhun yong mines Haswa ka jing sedang jong ke jing kop kaladon ka jing lang pli ha ka bau ba ailong bha pariat ubri wei na gri rong ba pa khmat ka thain ulawan ban sakhi kum kongsan ka jing long jimat khasi ati por ben chua u letrap letre lekta mensi bat janbe hadi bo de bam jadi u shong ha lingwa pe rekap bat ki khon ki ti long jong u bat usai yang dijengkan terang udang upawar rekat kasneng kakrau lembah ini dijengkan juga bidang mentah bat kam sedam syu kepor ini bangin yok snow tamha kijenya tu kana bat penyo iya kini tiap tem tiap pot tamha ki museum dan tamha ki ying ki ban bunam ya kini tiap tem juga bibat mentah bat apa kuar kebangan ngadang temau ha bedon kowe yang jongi we ilu teman ha kata kasnong jongi mot bajan me adu nreu beje adu shipos posting shibon bahagiran ba ki teman ya dan ya bot gani ya syak tarin bat kata kadai ke jingiem syusur syudur jongi nong kendong bat ha kata kuar ngadang temau bat hadir ke jingklan dok jongi tai teman siusi bat Aduh mentang yin yo isu ba kinong tem kin bi na ka shnong jong na